Kapol nak bentakan dikaji tu. Kedua paisi ke bah internet ya piwei. Ningkong ning shop ngai play ningkong you play try kan rat bala kerku kedua ini. Bangi layo ban play ya kaneka institute kajonga. But ngai play ningkong ya ibalum ibangi jukhot ye. Nadu kap bangi lej ban kendua i ila kloy ban la kloy ba ila kulor ban wan ban play na ya kaneka institute kajongi. Ibalum amtom ibala play kadika institute ila pelateng ya ka film jangiru ngatrai pitang kan ma balum hapo press ya ka film ngalajit takopor ngadang red bah ngatrai pisia piatep tang ai ka play ru ya i mai namar ka jingkor khu kordo jangi ngasola ban yang hini menta bat ya imami bat ipa namar klem ka jing ai mensim ka jangi nganga nampoi shauni u sakani ka kerdam ka bangadon menta ngai kuplay ru ya i presiden Kormauri i maret na i madu sekretari jong Kormauri madu Johnny walai 4 poi tharai insawan hadir bat epi baro ki bala idon bentah kani kasni kalong kabangi dap da kaji dokumen hadu kata-kata ha kabangi layo ban play kani ke institute habang apoi sakani kathong ban play kani ke institute ngahabya sipun ki jing jenjar sibun ki jing duna bat na klem penrandian ngalayo ayo ne uso jang ka jing job kani kam ta kasngi ya kani ke institute ngila register bat ka government haka ar hajar ar pusau ngilayo e ka certificate na ka government bangin play henry na ka jing duna jang ka classroom ngidam penlong ya ka studio haju ka classroom haju ngimla ban play nomor ba kampat beng tiada ka jing kerku jang play bat ka jing tray shitam ngelayo ban play ka way ka classroom bat ya ka studio professional studio te kani ka institute jengi hikai menta ya ka fotografi videografi sound engineer audio engineering bat ka DJ te kemban suya tu api ka kelas kal azdang nadu arhajar arhusau ka kelas kal azdang te kidan ki kena janga ki balapas ya arpautam ki kena tambah mentasi kidan kimyalap banwan namat kidan program kidan ki kena badai na Arunachal kidan ki kena badai na Juwai na Assam ter bat kidan ki kena ki badai na Shanisha Chandro kum ki umparnai bat smith kita sia ki kena ki balawan pule bat ngi kita kila long brio man brio kila lektem keleng kila kamai kai ka jing pa jing ki kmi ki pa bat ngi ro kala seiso namar hade institute jangi sisian ba ki kena ki wan pule hi ngiyale be bantap bakin yo akam hani hi namar nga ngamdei tamba ngadan tang institute baka kanika kelas ngile ru ya ki live sound ki stage lighting ki DJ bat ka baso comment ga ba mentangan ya tu namar ba ngilale ka pandal ru ti suki ngin sa penya susu kanika institute ngin sa penhe kena bangin yo ban I training khambun haka bayade bat ka fast food haka bayade bat ki bon chat ki jing ayu namar kumba fitep ki kena menta ki duna bha ban yo akam te menta ni haban pet be ka kam lajong te menta kasni ngidap ta jing dokumen hadu kata-kata bat kumban suya tu kana ngala dep ya ka audio engineering ar hajar ar huwai na audio tech masindap ya ka audio engineering te ngalek bantrai system bat hangta ya audio tech hadin kata ngasutu ba mangingi dan kam hiban sang ya kalajong da kajing tristam ba kajing kerku jong meipa da kajing ailat jong i ngalala panpoi sakadi kathok bat menta ni tenteng imlap su banlek ki program ki babon ha bafun haki sngi ki ba mentale dang de ki season ya tho season kawai tenteng imlap su ni haban ai ki perlok ihaban ay ki way tang ihaban cancel naru namar labun palat iban le ika live sound takada naka jing stang ibaret lada ngi tresitam ngi minut ngi iet ya kakam inang kaktian kathle ban burom ki brio ki balarang ba ki brio ki ba ay kam ngi laki ay kam ru ngi sim ya kata kakam ba unde ki kam ba ngi sulet ngi sulo pisang ngi pendak ndra ngi le yang tu ngi khen be badai kakam lajong ngitrai ba
Ni peniat je kibriu tong kumtahi kibriu kilabat permanen be jangi. Te lamdan shibun ki kentian namar ka damdan bun ki jingkran na ni shakau nang ni damdan bun ki jingkran. Sa sisian nga ai ku play yapi iwei po iwei ki balai dan bantah ni ho nyimla ban ai yapi handai tong ka jingkar ku kerdo. Bat peniadan hakamat ka basyat baklai. Tong kata ku play shibun. Maisha này bading duna hapan betan sidai konong mikman to azupa watu ya le kelai shathan nong kriam longgat balam dinga henge balam ukwa badan batki baduk ya phai ding dan kam la nge balam mai bading ya duk la nge balam mai bading duna penskam lang mori ibala ngobit ban khot engas kemat ban ajeng keren komisia di benwan ni rambak snong tama hakajaka jogi hak tem bar snong masim ini galat ga genti hak ba ngin ai ga kubor kitbok ke ruyang ya kinong penyai jong kali mori studio and institute hoi kembala ya tu di bana rumne ya kene ga institute sedang adu usna acara besar but halor gicing ya ke babun namar ngia kenduk bar kesengi pengilong perlok ma bar bana 8 pau gicing ya ke babun re gicing ya lenti da gajing yaine hakam ke ba kumbai loong mena ga kentian ke bangasim hakmat do halor bagi keren ke barok kalau gicing ya ma hak jilong bring ina pendon kata ke musim Malaysia ladang imla Indonesia ngidon hang noro kemut ngin sangam jelop hagi jengbut kejeng perkhat ngin sangam jelop hagi jeng perkhat jong kejeng dola hagi pertai ngin sangam jelop ha kejeng sutu bakala ngin sangam jelop ha kejeng sya pengat bakala kejeng sya hikai bakala bat kejeng sya kalau gawe ke benta ke balik sing ngin haban sim kata aku mungkin ke genti kembala ong di bana bangin sim ka bakal logom ka tiar ke beskam ke banin keban ai mensia mingi keban rap yangi bat keban nang penskam mingi hak jing le jiwan jingi pemalakasi ladang imla Indonesia hak jilong jingi pemalakasi kembut ngidu bono ngitulat no ngikum bakalano te ngatrai berbor ngi di benbu yu blaya khaman ngi di ben kemau baling ba gejung lemba gejung kersian gejung ai mensia gejung ngilong gumne ke bang ngilong ngatrai mangi manga mono ladang imla Indonesia kembut ngin jot lagi jing jing bagi jing Asia kembur kedai ke ba ai mesti mingi bengin yang scam lagi keti lagi kejat bat kumba ngan supai kemat kumbal ong ni bana amne banane nang ne ka pok institute kilami sibun ki kena ma ki balale ha ki fili ba pher ha ki benta ki ba pher jong jing em jong ki bat kamdei tang ba ki wan hang ne ba kin sunang ndai ki yo e galat ka kebu ki yo beniang lagi jong keti kejat bat ngi penpau jing sungu ya kan institute bakal la permi kita ki kena bat ngalai iru gidon ki kena ki betre lang babana ro gidon ni bat ki balik sebar ki bang tip ro gidon he bat maki kila don halagi jong ki kam baki lala abdi yang halagi jong kicar hoy ki jingseng gede ke bahaya igene ke kam ndai lagi jing trelang ki gidon ki betre lang baki la apat ba kin ya buat lang kemba ki we gila ma namar bakne gejuk mentah de gejuk ke baki video ki kam mendiman ma ngi kam don kam namar gidon kono ki program ro ngi kam don kam igene ki jaj ndai ku munsua ladang gilong program ngi sulong lagalong untuk ro biang dekat kum cinya jegepor ngi adap kat kum cinya jegepor kum ngi hapan adap bat ngi be hi kata ka kat kum cinya jegepor te nganum keren heri sibun ngakit bok ke ruang ya ke institute ba kanang la ban permi sibun ki kena ki ban siman ki bentai ki ni gasap ke pang bat ba ki pedon kam mi ka hakal ti ke bedai bat dalong ke bala ngasko bergenturu mo le si la dadon ki kena namar ngi don sibun ki kena ki semla ki bedon sap kum kini ki jaj kam ba pero fer bala dadon galat kalti le si ki bamdon ki bamkot kabor ki bamla ki bamdon pisah hande gidon ka sapat te subha simlang ki kita ki kena romo aila mi ki ka platform kenang bakin lesikin yo atang ki skill mula kat bakila bakin ya don bentalang nama ba kini ki kena ki ba lesi ke jingduna ka khangla kata ga de gowe ma ni sibun ki kena ki bran kasap ndai ke jingduna ka khangla mo ke jingduk ka khangla ndai la dai ngidon kum kini par kumut la da pi ailam simlam ki mi ki kena ailam ki jingit kai ki
shimlem ke benta ba pin hikai gi khanang ba makiro kila ban yo lang ban ye kenjo lang sak da uju mau jam jok jok te kublai sibun kublai si hajar ngo te sa sisian nak leng jok dobar snong ngashim be hak teng jok dobar snong ngidon lang hene ki isi memba jok snong ikit bok kerwiang ya kene ke studio ba institute ba kanang kiu soprang kanang permi sibun ki samla ki klur ki ban semi om tang kene ke jelah de ban mi sabaro ki ban participate ki platform ki bakam he kublai sibun kublai si hajar ngo ulai nang kurkho ya par ning kong ning sham ngai ngu yo blai trai kan ran bangi lala bani don ning kat hanya barok khoj hapdeng kambet ke bakoi ke bakhya te nakaliang ka yeng nga shu kwa tang ban ai ka jingket bok ke biang ye ibana ibade ipara jonga ba ilala aban pli ya kene ka in ya kene ka Lee Maury Studio and Institute bat ngit scam ba pinnang la ban le shu pin le bha shu ngi lai ida la ka jong ki khmat kum ba phitre stom dengan scam ba pilala akat ni nang ni sikmat pinang tre hok nang tre shitom bat kaniro ka long ka lat ka ba ai kam khamtam e iki khna ki ba nasionong te nga kunturu ya ki baro ki ki ba kwa ban puli sabha ban yawan ha kane ka Lee Maury Institute te tangkatahi kable shibon Ba Arman bolong atadu pursa basimti ko mo chaman ben play kane ka banta ka bokongsan hapo kane ka yang kasam kham tam ngiyo e kane ka lat kum nakaliang chung ubana ma open scam lang mauri bacu khot ye habang apek ngamnang su benong da kumwai pat namar ba teng asi ong badu teng asi ong bali teng asi ong bana teng asi ong baskem ma kibun bha ki item la download namar ba mene ka certificate ala dapen sngolot te hai ni por ba mentana kaliang jengi habang iwan hapo kane ka caka ngiadon kroi ngayang ko mo presiden chong ka dorbar kor Maury central body chong ka bri nyotram ngidap da kitchen sokmen hadu kata kaba nakaliang chong ka kur ka chai Maury ngilala benyo ya kane ka lat ben play ya ka Lee Maury Studio and Institute hoy ngidap da kitchen sokmen kam tame hakane ka por ngisim ya kane ka lat kum imidu mo lamba ka korku kordo lamba ka cingkershan lamba ka cin ai mensim kham tam na idu belsi kum ka kame kum ikpa kum ki hanman ki para ki ba ai mensim na banta uni ukhun uksiu kalong ka cingker khu na banta chungilang baro oi kham tame hakane ka por ngidap na kicin songkumen ka ba iba lambor malengyang mo habanga sengap ya kecin ruai menta iba lam de iba lam mo ngam tip sa tangka balam si balam ne rengkat bat kata ka mensim bo ong no benedon kata ka cingia chan ka cingia it ne kan kut no tang hane ngam tem hen le ngakwa ba to
haba pidon lang bat ngi kaman sim ka penslur ka ai man sim yangi ngidon bantalang bat kham tam ngidap da kitchen song komen hado kata-kata kublai sibon ya ka dorbar snong lada orang ba snong umdon henry uskatri snong bat ka isi ka don lang kila ben ai yang ia kata kitchen pensingan ya ka kori ya ka yeng kasam bat kham tam ia ibana rengkat bat ka yeng kabakila seng kila bu ya kane ka benta na benta ben ai ya kata kaci hikai na benta ki khon samla ka badon ya ka sap hoj kombo agi wei nong keren bangi haben play ya kalat kalenti bat kham tame habang idon kata ka sap henry kam don pat kalat kalenti ngimla ben le ai ruem henry haba don pat kum kane kalat ngila ben kiu ngila ben ai kata kalat kalenti na benta ben kamai ya kano ka cindon kam ha kalenti ai ka jengi uplay udon la ka chong ka benta babu yangi hoi ngilong kum kita kinong elam henry ki don pat ki benta ki de kinong elam ha ki benta ba pher ki don pat ki sap ki balai kai ki don la ka chong ka sap ka put ka tem la ka chong ka sap bat ki nong ruai ki nong seo ki don la ka chong ka sap henry haba ngapai hapo kane ka yeng itu set la don lut nado director la don producer la don aktor la don actress la don ki music ki line ki technical line ki engineering line la don lang ki billion la don lang henry ngi don kam tang so ko we ka film ben mi biang sai sisin ba ai ba kane ka teamwork ka chong phi kum ka yeng kanang la ben ka tiu yangi hoi nakaleng jog ikum ka kur ngi dap da ka chin so komen hado kata habang iyo ya kane ka lat ai ba mangiru lada phi so bit yang i benbu da ino isai ibaret ru i kloy ben ye sim bentalang na benta kane ka kam khublai sibun ngisim ya kane ka lat sa hisien ko bana nang ke usap rang hoi ka rae rai dam phimat philat de pen so wa kama chongi henry ublai unthe ka hai ka jing khurku bat kham tam imidu ndan hapnang kamet ka phat ka basai baklain bat idu mo inang ay kata ka jingkersan ka bapura rengkat bat ki henmen ki para jongphi rengkat bat ka snong ka thau to khublai sibun ma itu ke jingkran ke bas ngotanat ke bas songkun ke bas songnya te kumo piong i ka film ngiladap bannya shooting matangin ang penbit penbiang bat ka kring jone ke film ka dai da husiar ma te kene film try nambak langin plan banai balai besau kum tahi dangila de depression te kene ga kenti ka pamantang ni ona ban pas ke certificate dai iba lambor marnyang hai presiden sekretari Jongkali Mori Studio subha presiden sekretari te kene ga certificate layo napo government kum kana kajing pensisha ba ya kane ka Limori Studio nilayo ya kane certificate na po sarkar Meghalaya ai kajing thap kti to kublai shiwon ya ibalam kumjo ye presiden sekretari Jongkali Mori Studio te hakane ka kanti ka pamatang ini obyang sakaway kacingkren na astan sekretari Jongkashnong idai ba Dixon Roy Mauri shiknen argentian Kublai sibun ba Arman pulang chaman ba penyaja kane ka program mata kajenmet MLA Borim Jangi Palam pulang ko chaman jong ka Meghalaya State Law Commission sembot kongsan medo kalbi buat borok ki bodan mentah kane ka yang kesam ki trayeng nane borok mo ki henman ki para jong bana ki bolong ka kti kemon kti kedeng ba bana onla ban poi hado kane ka kerdan hado kane ka benta ka baila ban poi mentah ki jing ya jing tencar kendon hande da nge trilang kita borok yen sala ban overcome lane ban chop kita jing ya borok
kumpulan yang klem poimut bangan yo alat ban keren hanya ngasongo ya kayeng kebalai benta yang ban keren hanya tengah suka abanang tang kowe ke benta ke bokongsan bahang ne kai ka bangaso komen kai ka bangaso tanat kalong kajing yo ijngai chong ubana ha ka boy de bat kane kajing don kam jong chuk ka benta ka bangi don kam yaki skills kane ka training institute ka boy bana ai ka debet ka je kai halol ki skill teladangi perkat ya kata ke benta ke bawat ke sarkar India kalau ada mang Prime Minister jengi ulah ada mention maha halal kata ke skill India movement sukar jela jengi lang ba Chief Minister jengi ru bancur halal kata ke benta ba nyinlong kinong sang ki badan ke skills amal ke skills kan empower kan pen kubor ngi ke jingdon ke skills kan pen la ngi bang nyeda persa ya ke jengi ke bagi kendo benta kamtam unemployment issue terangi don Habangidon ke skills, habangidon ke sub. Kanikan saya lam yang kat sepenong yang ginong job yang membun bak kibenta. Insala banyak persya ya kanika jinge kemudian hikmat jongi ke jinge cong jing kerdo kam kerdo jam. Bat kembali bana ada personal mana sibon bahagi kena kibala yo kam hadian bala pendap yang kanika kos nang ne. Te ngasma tenar sibon bakum kanika jaj juk kedon fokus nong jongi. Kalong kanuksa nang desa hikmat ai bakiwi kena kibadan kasap kiwi kibentaru kin sanang play kum kini gijaj institute namal ba kasap kafong kan penkup boringi kasap kafong kan penkieu yang seprang bat kasap kafong kan penong yang kena samla jingi ki kena ki bolong independent bat ki bala banjang halagi cong ki kicat kumuwe nau kena samlarang ba assistant secretary jong modal barsnong ngarung akit ba kadwing ya bana bat kiyeng kasam jangi maido ba hakajilong teman jingi dana pada ngajeng coaching kia ikut bakat doing ya ki business bencha ki fair bakan ke yang kesam ke le kade ke yang kesam ke bala chu hikai yang ina do ki por menswa ke film ke bagi penmi sifau khasan senam menswa kade ke wei ke project ke ba kala pen pai phang ngi sene ke thai ba wat halat ko rungi la ban sedang yakum kini ki jai te kane ke production house ke ba maki kala don lepa samanta kane ke Limauri Institute bar studio ai ba kini kicing sedang jangan ke yang kesam kinang ya caprang na ke por sagwe ke por ai ba kene ke benta ke bana o sedang menta kasngi sipau khatsan snam hadian ngin sai gi so ke bapaka ba sibon ba ki khna asngi na kene ke snong na jala he bra kbai kin long ki khna ki bodon ke skill na langi don ke skill ngila ban le persya ya sibon ba ki jing ya ban ki jing kencar ku blai sibon ku blai ajar mo Kementan ai jing ai subhai ba jana subhai ni stapki hadin jing ba jana sai ba wan nam badai lawyer sngupha hadin jing ba wan nam sai Marit Arun Mauri Presiden Jokokur nang ta hadin sai Don Kestar Lan Kestar Mauri Rang Bashnong Rang Badong Sebila Man Bongkumu Chairman Bapanya Yagani ka program gajungi hagani ka no paisngi ngayang hagani ka por ban ay kublay kerpang nakabintay mido kalong gajing singan barabor habang arung hapo kanya kayeng kajong pay bat ngayngu yublay ba wa pay kamet kapat kabasyat baklan bat kalong gajing singan hadu kata habang iwan banrung hapapidon mo pay kasaad bahagayeng kasem kasaad kisnong kataw nang syat nang klan mido blay nang krakuy pay ngabi ay kublay pay bi hang niya lalong kum kayeng lajong lalong try
Maso kum kayeng kaba ngami banyale ya kakam maso lalong kum kanya kayeng jong pay. Bat kanya kajinga i kanya isa sirta kat manginang syakri ya kanya kakam. Marit aron bulang kumu presiden jong ka kur Mauri jong ka pri nyotrap newscom. Skatrishnong ba jana nong bet ay kublay nam ta jong pi. Astan skatri Biksan Mauri. Tumasan bulan buram ay kublay kerpang. Pagla doon lang hakani kapor. Rong ba balang balabu yung kajing duay. Siya bang inyo one cup yuriban. Kublay ng don ringkat. Ki dekot yung ka executive committee yung ka sinang like ko lom he. Ki parlok na ki naga-print but electronic media. Bakit ba might ay kublay lang ipi? Ngasim yung nigalat ban ay kublay kerpang yagayeng para okaway. Ay kublay yagitu ginong shot kihap kibarit nang yay pentipit yaga sap bo blay wai. Bapidan siya kasap ngapay. Kini ba siya last mentan gi shot kum gi cowboy kindit. Kindang ya pentipit siya. Tisotunat una bankot keteng ngamnang syu nga yefi ko biduna along kung parala jong ay kublay yaga team ka jong pi yaga bang iyo yaga negasngi hakaba yaday bat ka studio ka batmay ka studio ka ba Filipina naru arhajar pusaw tang ba imat ng padyo ban pli na marba kitang duna ki sibon anray ga jinga isya ga jong pi pat ka team ga jong pi piyo mata ka sngi ban khet yuso pathiang bat tang kata bandang kampet kamen sisu yangi kalong bang inyo i yaki kon samla gibuan hapo kaniga institute kinsala banyeng haki kichat la jong day kata kebetulan kami manpenpau hakmat jongpi ke studio ke ba ngapit mentan habang ngakap yuriban ke adi ka ki teknologi ke batmai ngasupet kemdai syu ki teknologi ke barem ke adi ki teknologi ke pamenta bat ke bang ngakam sutunat kalong habang ayo banuan ban kap ribbon ya kini ke Lee Mauri Studio and Institute kakubor kapapiay mene kalong ba pidang Filipina yaga kam kilabun kibayo yaga training na kani ka institute bat labun ba kiblaya kiblala banyeng halaki kijat jongki kalong pat kajing kesyan pat lamba jongki yala kiyeng kisem yala kikmi kikpa kila ban kesyan kamtam yigilong yeng kibadon hapdeng jongki jing duna kilala ban kesyan ban pentelun yagi jong kam ki paman nagasngi ublay unda kerku nagbanta jong phina bat phi phindang la ban pentelun chakmat ka jing kabangimat hagani kajuk ka pamanta kumbala kren di kirurong ba kadai ka employment problem kani gadi gajile kabashir khay bah hadu kata ngimong ka employment problem tang naman ta ka state ka jumi hangay ka employment problem hakari baro kaway ka population ka nang multiply kajing bon kibriw ka nang multiply ki institution ki bopher ki khabnya lada pipet yaki institution kibadan haposor lani siki khapsor lani siki thain no gandong ji school mentang i baki khamnya
ki don kam saki additional rooms ngakhen tang ya gane ka jaka ka ba mangingi ju don benta ban ai ka jing shakri kia penlong benta daki sales of work ki penlong yagi program daki gospel concert kay ka team jung kata kalong ban raise fund ban penmi pisa namar ngidon kam classroom sa kaway namar bagi kena kilakhamnya ka vacant post kilay southly kinong thep kipoy san Rio Hajar lada southly gilay lada san Hajar no githep kabamot sao Hajar kandai spa kandai pun Rio kenha bandan sharot kamot tang samot ki banrong ngila je ken ye ka problem kumno banle handre nga shukwa banong ba lamba jong ka Department of Labor Skill and Development ka Sorka Jala Kalawan da kawaipat kaplan ban penkha susu ya katnat rikam lamba jong kani ka Mekhina State Skill Development Agency kaba kila engage hang tu ye ki expert bakin let haman la kisnong kithaw bakin rung bakin ped ban yoi kay ka skill kaba ki khon samla jungi kidon bat anadap nang ta kamot ka process ka sayat na banta ban kasyan pat yaki hanay kay ka mga kwa banong hakani ka por una bat ka kanhon ka jong pi pimshim la up bakin wan ban tenju shua ya kay ka skill ka ba pipidan hanray pi dalade pila wan chakmat ban peni ya kata katalan ka ba ublay ulaay hapi ba pinya chakmat ban tray shitom ban penmi ya ka studio ban penmi ya ka institution bat kani ngalabanong ba kadai kata ka learning center nagabanta kalaway jong ki khon samla kiba ngakwa banong hakni kapor baladang isyu ap tangi kam sokar kamot ka jingjot ka ap hakamat ngi hap ban penslur ya ki khon samla ki jongi balamba jong kani ka institute ka jong phi pinlong kum uta uyit kmi nagbanta ban penipat ya kiwipat kibadon ya kaju kasap ublay ulaayangi hagani kasap banlong kita kinong syakri kinong kit nong ba ya kamjong kipat ba wai kasap ya kumyumarit banlong kumunong hikay kasap uay girong rirong ba baginlong kita kinong hikay baginlaylong kinong yakit ya ba ublay uay kerpang ikasap baginlong kiban yakit ya kam kujong ublay wai ngi la kajong kasap bankit ikakampat ba wai pi kini kasap kabakerpang ba pinlong mo pi utaw dingdo bat umaw krum umaw siyan nagbanta kikhon samla kibadan siyang kay katahan jungi baro kaway sengaw sarang nga da kamen hadu kata bangayo yung nikalat banyadon lang hagani ka janmiet kabamanta but kamday ka bang asuhon tang banglayo ban kap yu ribbon nabanta kani ka institute ka jongpi hanray nga kwa banong so ba banlay na ka website hagabay day but ka CM Elevate kabang idon shibun ki programs shibun ka funding kaba kaya lamba jong kabang ikhot yagata ka CM Elevate kabaday ka project kaba kerpang nabanta kikhon samla gijongi kibam don kam don jam kibla pas hagijing tule hanray kakam kample kalat la pre kalat lamba jong kini ki project kibap her lamba jong kasokar jala
hagaju kapor ngan penchim khia namar ngakan mau baka mission kaba umentri rang ba jangi uya minta haba ulai haginu ki institute kiba invite you kawai kaba nga itinat kalong ba kadon ka project kaba ay yiki musical instrument siya ki schools why ki musical instrument siya kiba bon ki kanhon pipila don lupa ngan panyakren bala kumno ban expand yagan ne ka studio bat ki institute ka jongpi rengkat bat ki weipat ki prolog ki don benta bat phi ngan sabo ya ka program ya ka bang ada kwa ban yalam ya phi bat ya ka kanhon jongpi ban ai kawai ka jingtho shu lamba ka jinga don rengkat bat nga ndang panyo shu ya ka funding hagabai dai bat kane ka studio ka jongpi kata kadai kajing angnot ke jonga mentang kasengi kandai kasengi kaba ka challenges kanwan happy bat ha ka team ke jongpi namar kamkut tang badan kitiar kamkut tang karkom jui jonga ka technology ka ba pipion ra ikitiar kamut kadai ka technology ka bla hai ma ka kamram jong phi menta yeki babon ki students ki don hangni kamot ka jingim jong ki kasyong hakti jong phi bat ka team ublay unyarap un kurkhu un betin un ajing start ba kan long si sha ka jingker khu na benta ka ka than jongi baro kawai kublay sibon kaying kabanga kwa banong marit mene pinang ong bagladon ki villain ladon ki aktor nga skwa banong da kaketeng niladon umithon hakani ka ying buwan syong kha bo start haban shot ngidon ni Shilpa Shetty ibajur haban start ibaban shot ngalai i kijing shot jong ki ladon lot play penmi ki film ay bas kani ka studio ru kan penlong banwanra ya ka nam ka buram ya ka yang kasem jong phi barakawai ka business ka papi tray ki kam ki papi petadlun dei lamba ka jing tray sitam shwa jong meido jong bi ka jing tray sitam kum ka yang bapila ban pentalun ki kam banlong kita kinong krisyan pat ila ki khon ba makiru kin tray sitam bat kin bot ya ka ju kanuksa kum ba mapi pila tray sitam namar teng ha ka ni ka juk ka ba benta ki khon kibam tray sitam ki ibet ki dipen haki kimi kikpa ki imsuk ki imsan handay ka jingya jong phi nga i phite bu tray sitam ai ba kane ka jing tray jong ka jing tray sitam jong phi kanwanra yauso jong ka jing job kanwanra ika nam ka buram ika yeng kasam namar ngam kwa ika studio jong phi bangi khapriban menta bagan khangno tangadin sisnam nim kwa ita ni kwa bani bakani kanyai ne bat kanang he balada ki students menta kinrung kumba sipaul ni sangot ngakwa bani bakinrung de ki arpho lai phongot ha kawai kapor kata kadai tang ka jing trai sitam ka jongphi ublain kar khun ton rengkat ngakit bok nagbanta jongphi bat ka ying hi baro kawai bat ka team ka jongphi bapnang la ban pantalon yeki kam ki babaha akit bok yaginong yakit yaba yagisnong Boleh nong dan rengkat unang ay kijing start api bapnang la ban pantulun yeki kam ki badai hapo kisnong kathaw marit boleh dan rengkat ibe wan lang hakani ka por dan rengkat imeido ibang ada i hadu kata boleh ay fi yakamat kabasyat paklan bangin ang yo panyikando barabor kumni kumbang yikando menta bi ublen kurkhu ya fi kumjo on kurkhu ki khon ki khon kse boro ki don hapo kane ka yeng ka jungphi ublen don kat menta pat barabor khule se jarno khule shibon ye shibgas jongi balai gitu ka jingkran kentu kan pham ke kentien ai men siem ya kali mori studio
Te kermen bat ngi scam ru bau blai trek ran dot kalang bat phi ba phin nang bet nang biang hakikam kijam kamai kaji ki jong phi hai kam shakri jong phi yau pai pa kuma phim don ka jingmot ka jingkat khu ka jong try kala play lat play len ti ngi mungin poi sha ka ni ka thang kini ki jingkat khu ki bangila yo pediang no blai kilong kanong rem ka baklan ya ka ni ka studio ban pen priang ya ka sap ka talent jong ki khana samla ningkong nga aingu yo try kan rod ubala real asumari ni hadu kan ni gasni ni pen pau ka jing sungu ba ka jing ro yo blai ya ka jing iet bom jukot ba ka jing pang ka jang u na ka benta ka ni gasni ka jing alang badun buram bangingit scam bon long bat ni bat hagin gi por ki banwan kublai shibon ka try jesu ka jing ai kublai ka ledu she ima lam por mang yang badan buram baila palat khnang ya kapur bakar pang jong i bendoning kat bat ngi hamana ki por badan kam tam hagani gasni kabangi play kani ka institute nga ai ngi ai kublai kat pang ye imi ye chisha mauri isembot bakong san jong kani gasni nakabenta ka jing pen chisha da ka jing don jong i ngi ai kublai ye parish priest jong i ifada Francis Karpan wala iklemla bandon ringkat ban ngi henry kajing ai men siam ka jong i kalong ka bakraw yangi kalong ka jingkat khu yangi ba irang ba balang ila don ringkat ban ngi sngongu ya ka jing duwai ba ka jing slor jong i ka ba ai bor ban ngin jam chakman ngi ai khublei ka bakraw i itemen basan ya ka jing don ringkat jong i ngi ai khublei i kong bel si mauri ibalong i try jong ka bi mauri film production na ka benta ka jing ka shan jong i ya ka li mauri studio but ya ka ni ka institute ni ai khublei ya i samla wan lam ku par mau khyo iba pet ya ka ni ka institute ha ka bay dei bat ka kam an ni ai khublei ya irang ba asnong iba pen shai lang mauri i secretary shnong iba Francis Jana nong bet ya ka jing karan ba ka jing ya kentian jing keren jong phi ya irang ba dong iba lan ka star mauri kibala don ring kat lam bat ni hagani asni nyai khublei ye president jong kur mauri imaret arun mauri bat ya kentian ba jamnuat bat ka ba shangkon jong i ya secretary jong kur mauri imadu joni mauri iba don lang bat ni hagani asni nyai khublei ye phi ki media bat kumjuru ye kit khot jongali mauri studio khublei ye phibaro kibawan kibalai don benta bat kibalawan ban sakhi ye gani asni kabakraw ai ba gani ga jing play kanong ga jingkal khu ye ke imlang ga salang khublei shibon ublei on ai ye phi ye kalinti ga basuk ba phinpoi biang shalayeng shalasam khublei shibon te ipoish ba khadu jong ne ka jingilang ka balingkot jongi kumba nadu meneng ila peli ka ne studio tengi scam ba ka ne jing peli ka ne studio kan long ka job ka ba seiso ka ba phu ka phieng bat kermen scam ru ba blai tregran no bu nong thaun don ka lang bat ikonom ba ila peli ka dia ka ne ka studio ibalala ban peli ban ai ka jing kai ya ki khana ki samla kirang ba kenthela nation rang ban ngi scam ba ka ne jing pli ka ne studio kan long ka ba job ai ngo ri utrai nong thau ban dar ka lang ban ngi ha ka ne ka janmet ka ba manta ti khublei phi paro ka ne ka jinglang kalawai khublei shibon